ngimla ban yo iya ka bneng hoit ngios ngo na ka tino balay na ka gospel u Jesu kularia ka bneng u Jesu ula kransha panga hima u balay u Jesu uang ka hima u balay ka don ha pedeng jampi u Jesu la ongro ka hima u balay ka don ha po jampi henre ngim yo iya ka ne u Jesu la kular bun ki baro ha ka gospel henre ngimla ban yo i henre kae ka bangide ban leha ka jingim ngide ban ngei ka gospel ka hikai yangi bah haba ki buryu kila ngei thau Jesu yau person u Jesu kila yo mar jingoi jingkia ka gospel ka hikai yangi haba ki buryu ki kot kar pad yau Jesu ne ki batur shau Jesu kila yo wat ha ka met jongkiru ya ka jingkala ka gospel ka hikai yangi habangi ngei thau Jesu wat ye ke bayapru ki Dina kata daw u Abraham kalamda don ga gospel ula ngeit how men siam bakoin haba u blay ula ong yawu kilate ra yawu korn jumpy shawu lumoria bad peniap yawu u Abraham ula ngeit bad haba u ngeit u don ga jinge hakama jangu uju u blay ula ong yawu ki jait benriu jampi ki kun giksiu jampi kin roy parumpare menda uju blay ong kilait penia menda haka jinglong o briu Abraham ulaban perkat kumne haka jinglong temen janga ngalayo uni ukun menda uang yang ngaban penia nang da ukular yang ngaru ki kun giksiu janga kin roy parumpare kumno kalabalong Ladau syong ban perkat kumne ula khiar naga jinge Henry ula ong ladau ble ula ban penka ya ukun haka jinglong temmen janggat sara minta uju ble wong yang ban peniap ya une ukun ula tepru ban penimbiang ka jinge jongu Abraham kila roh kala roy but pide ben ken mau haka poru Abraham ngeit kumne umbadon kano ka ketinu bleban pule kumba pule mangi ula yosngo ula ngeit bad ula yait ya kelenti nagata ka dawngi ong Abraham ulong upa jangga jingeit henry mangi pad habang yosngo kumne ngilaban ngeit na marngi don gi kana shapangu Lazarus Yau bau Jesu la pen mi pat. Ngidon gi kana shapanga kukon jang kinde ri kinde nine yau bau Jesu la penim.